Umstoh te ka step ba suk kmen ïa phi. Te peit mynta ngin ïa leit sha hat Shila ïa ong te ngin ïa peit, ngin ïa leit peit kai kata ka hat Shila kaba ong ba la don naduh mynshuwa mo. Te ha kane ka por te ngi shu ïeng ban peit kai ka view nangne namar ka view ka long ba itynnad kata. Te paralok kumba phi i mynta te kane ka view kaba nga pyni mynta ka long ka view kaba itynnad. Te peit ka hat kaba kut te mynta ngan pyni ïa phi sha ka hat, ka hat Shila kaba nga ong mynne ngan ïa pyni ka. Te peit haduh kaba kut paralok te khublei shibun. Lang hangne ïa bun ki member jong ka ABTC. Hangne i don lang Khraw. Te une uwei player ba ñiah lieng, ha jong u ñiah kali mynta sngi ïa reserve ïa u. Shadien lang don shuh shuh ki paralok shadien. Ïa mynta sngi leit shapoh hat Shila shatei ïa review ïa hat shatei. Te kyrmen phin ïa subscribe na bynta jong ngi khnang ba ngin ïa pynmih shuh shuh ïa kiwei pat ki video kiba kham bha. Khublei paralok. Te kumba phi la i mynta nga la don ha kane ka shnong Shila. Te kumba ngi na ka liang jong ka ABTC channel te ngi don ei ban pyni ïa phi shaphang kata ka hat Shila. Te ngin ïa peit mynta sngi hangne. Te ka don ei ei ha kata hangne ha ïew Shila. Te ki don kiei kiei. Te ïa ngin ïa peit bad ïa ine. Paralok peit hangne ki bun ki tiar ki tar kiba ki ïa die hangne hapoh hat Shila te. Phi i bun kiei kiei kiba ki die shane te phi kwah wan sa wan mynlei. Ka ïew ruh ka long open ïa baroh. Te hangne ki die ki jhur ki jhep. Te paralok kumba phi i mynta bad kumba phi ju tip ba hangne ha hat Shila u ïa ïew bha u Shira. Te namar uta Shira u ong bang mo. Te ngin ïa peit ïa ka Shira u long ba kumno bad ka dor ka long kumno. Te ïa phi ïa phi. Ngin ïa kylli man ha kine kiba die katno u Shira u poi ne shi kilo ne shi pawa ne katno phi ïa thied kumta. Ngin ïa kylli na kine. Ngin ïa peit. Te mynta ngi don ha kawei ka dukan hangne. Te bun ki tiar hangne kiba wanrah na Shillong, ba kumjuh ruh ki don ki tiar ba wanrah na poh Bangla kum ki pliang. Te la kyrpad ïa phi lada phi kwah ban mad kum kine ki pliang ban thied wan ha kane ka ïew ka hat Shila shane ruh. Ki bun ki tiar kiei kiba phi kwah ban wan thied ki bun hangne namar ba ki long phylla mo kine ki tiar ki tar hangne. Khamtam ei ba wan hapoh na kawei ka ri te kham itynnad hi. Kaei kaba ki briew ki khring bha sha kane ka hat Shila jong? Ki briew ki khring bha sha kane ka hat Shila lada ki wan nyngkong ki shu wan, ki wan shuwa kumto ban peit ïa kane ka hat nangto te ki ïaid ki shu kylli ïa ka jingkieng haei ka don. Te nangto ki sa leit kein shatei sha jingkieng, nangto ki sa leit peit shon dur ïa im to shapoh beach. Nangta ka don ka jingkieng kaba itynnad bha. Te ynda ki la dei ka por jong ki ban leit, ki sa thied kein ki jingthied. Ki sa thied kum kine ki pliang Bangla, ki shu wad bha te. Kum kine ki pliang, ki klat, nangta ki flask, ki jingtam jong ki. Nangta ki shu wad ruh ïa u Shira, u Shira u long ba ïa ïew bha. Bad nangta ki shu wad ruh ïa u soh pyrshong, uba long u soh original mo, u soh local shane ba ngi khot. Nangta kum kiwei kiwei ruh ki, kum kine ki kait, kiei kiei ruh shu la die bha, te ngi la ki la wan ki tourist. Te ki briew ki shu sngewtynnad bha ban wan sha kane ka shnong jong ngi namar kam don hi ka, kam don ka kano kano ka jingpynwit ïa ki. Ba ki wan sah ki sngew free bha. Ki sngewtynnad ki wan sah beit ar sngi lai sngi shane ka don ka beach. Te tang kata hi. Te ki tourist ki shu don ki tourist kiba wan hangne ïa. Hooid, ki don. Ki don ki tourist kiba wan na kylleng kylleng ka ri ki wan. Kumba ki wan thied thied hangne. Hooid, ki don kiba wan thied thied ruh. Ki don pat ki bym thied ruh. Kumta ter ter. Tang kata hi. Te ki nong Bangla pat ki shu wan ïew ne, ki shu wan. Em, em. Kim ju wan da. Kim ju wan. Mynshuwa te ki wan, mynta pat kim wan shuh. Te ka ïew kum mynta ka dang biang. Ka ïew te kam da long than haduh katta katta tang malu mala hi. Ka shu long. Tang da dei sngi ïew ka shu long. Ka biang malu mala. Te hato na ka liang jong phi ka don kum ki nongshong ïew ka don ka jingeh. Ki shen hangne ha ïew ha hat Shila. Ta kein long mynshuwa ka ïew ka la ïapher bha bad kine ki 4 snem, 5 snem mynta la ïapher ha ka ïew, kam da ïa ïew shuh te kam long shuh kumba long ha ki por kiba 5 snem mynshuwa. 5 snem mynshuwa te ka ïew ka heh bha, mynta dei na ka daw jong u bym ïaid ïew bha, dei na ka daw ka jingthut long kum u mawshun i, ym lah ban tip mo. Namar ka la rit bha ka ïew mynta, ym don ïew re, kam heh te ka ïew haduh katta katta. Dei na ka jingbym ïa donkam donjam ruh kawei jong ki briew. Kata hi. Te kano por kong shu plie ïa kane ka ïew? Kano por shu plie, kano por shu khan? Oh, ki plie naduh ka por 5 kan. Don kiba plie kloi 4 baje. Oh. Nangto ki sa ka jingkhang te don kiba khang haduh 9 baje. Lin. Kong. Te kano kine ki plie? Peit kine ki dei mar Bangla ma, kine ki dei ki pliang, kine ki dei ki sheriff. Ki sheriff number 1, kiba nym bit stem. Te kine ki dei kiba ki don ki 10 inchi. Te kine ki dei ka dor jong ki ka long 1100 i phah dor, sa ban duna ha ka shi dorjon. Te nangta kane ruh ka dei ka pliang, ka dei mar Bangla kane ruh, ka sheriff, ka medium size. Te kane ruh ka dei ka dor ka jong ka ka long 900 ha ka shi dorjon. Then kine ki klat, kine ki i ki klat Bangla, kine ruh ki dei ki sheriff mo. Kine ki dei ki sheriff melamine number 1. Te kine ki dei ha ka dor 800 shi dorjon. And then une u plus, une u plus u don 20 pila, ngi die ïa une ha ka dor 1800 ha ban duna. U dei u plus Bangla mo, une ruh u sunflower. And kine hangne ki don, ki dei ki, kine ki dei ki dinner set, ki don 52 piece, ki don ha kane ka box. Kine ngi die ha ka dor 5000 tyngka shi box mo, 52 piece ki don. Nangta kine ki dei ki pela. Ma, kine. Kine ruh ki dei ki pela Bangla, ngi die ha ka dor 600 tyngka shi teng dorjon, hynriew tylli. And then kine ruh ki dei ki pliang, kine ki dei ki marble mo, ba khot ki marble, kine ki dei ki marble plate. Te kine ha ka dor jong ka ka long 750 ngi phah dor shi teng dorjon, hynriew tylli, tang ba ngi lah ban duna khyndiat. Tang kito hi ki mar Bangla kiba don hapoh ka dukan jong nga mo. Te phi lah ban kylli nawei nawei ruh, bun bha ka mar Bangla hangne hapoh shnong jong ngi. Don ki almari, don ki kat kiba kwah kum ki box. Kine ki ei ki ei ba bun ba ym lah ban batai. Ki jait pa ki jait ki mar mo. Tang kata, khublei shibun. Ka ïew mynta te kam da heh shuh namar ka business jong ngi ka long down bha. Mynta 2 snem te kam da heh shuh ka ïew jong ngi. Sa kane ka border ruh ngi shane naduh ba ka huri hura kumtu ka Bangla. Ka ngi ki nong border te ngi im hangne bad ki nong border hi. Tang mynta ka snem pat te ngi long flop bha ka ïew. Te hato don jingeh ne em na ka liang jong phi ki nong ki ba shong ïew hangne? Ki jingeh te kiba bun ba ïa ngi, teng teng tang ka bai mar da ngi thied 5000 ka mar, da poi janmiet 5000 pat mih ka pisa dang sah ka mar hi. Teng teng ngim ïoh shuh ïa bai khaw ruh, haba sah ka mar te mo bym lut. Te kine ki shira ki ïaid ïew ha? Ki kham ïaid hi mynta por tlang, une u shira dei ba na shane une u shira. Te ngi ïa thied kumto, ke ngi ïa thied 50 kilo, 60 kilo, te ngi lut hi ban die. Te kiei ki mar kiba kham ïaid ïew bha hapoh Hatsila? Ki mar ba ïaid kumta kein kum kine ki shira ki ïaid hi, u kwai u tympew, tang mynta snem te ba down bha u kwai ruh ba duna dor, u tympew ngi ha jingshisha mynta u por tlang ngi la ïoh ban die 2000, 1500, mynta tang 500, 600 shi kuri. Te ki tourist ki, ki tourist ki duna bha mynta u snem, mynshem snem te ki ïa bun, tang mynta u snem pat ki ïa duna palat tourist. Ka mut ki tourist ki da wan ki sih thied. Oh, ki thied ki tourist na ki la wan shane.